Naga jingjia ya kan art ka balajia ha Karo Hills naga menta ka elections MDC GHADC kan bu jingma ya kerilum khasi bajantia lada ki pemdai kerilum kinyop su ha GHADC kamtam nginang long kawai ke jela bat kumjuru kan bu jingma lada ka sarkar jela kan yai long kumne dang menin gesngi kanang mi kubor na ka high court ba kala pediang lani kala weng no ya kata ka jing pemana na ka GHADC ban ai sernon ST ya ki bomdai ki trajela nak benta banyo thep kerteng nak benta kene ki elections GHADC ka high court of Meghalaya kala weng ya kata ka an ka bala penmi da ka GHADC bat kala kershan ya ka rai jong ka sarkar jela hakaban ailat ya tak pemdai kriulum banyo kun ya ki election district council ka high court of Meghalaya kalak taru ya ka sarkar jela ban ai ke jingeda ya kita ki bar jela ba kinyo ban thep kerteng nak benta ki election sepok ka GHADC jerany hakamat ka kashri khlem ka jing persang ka GHADC khanglat ya ki non tribal ban simbenta ha ki elections MDC anyo simbenta light load ki non tribals ha ki elections MDC namar ke AD rules ka syak light load ong ka high court ya kamukot rumah la ujor da u inamels hogiu mbat la simbenta da ka bench of justice HS thank you pendam ka high court of Meghalaya ya ka hukum ke isi ke GHADC halor ka jingdon kam children tribe certificate ban yakun elections klaim kershan ka sarkar halor ka jingle ke isi ke GHADC and yo simbenta light load ki non tribals ha ke elections MDC kat ba ompat penkela ya ke AD rules kat kentai san phewei ong ke isi kane ke jingle jong ka sarkar jela bat ka jing pediang jong ka high court of Meghalaya ya kane kan bu ka jing bat na ka jingjia ha GHADC kan bu ka jingma ka bakraw ya kerilum khasi bat jantia